ka sngi jong ka tayo ha banglawan ra yaki jingwa ki prepare na iba Bobby swear te ha kani kapor nila poisha bakut jong ni program bat ngi session part ha ko kapor kani dika Akashwani Shillong. Kani ka Akashwani Shillong ka khubor ban pule da I me barilin Khasi kimat bakongsan jong ka khubor. Sdang Myntri Rangbahduh kari u Narendra Modi ya ka jingleit jong u sha samtli kiri poi ha Ghana mynta sngi. Plie ya ka art stream ha Jirang Government High Secondary School ban kyntiew ya ka pule ka puthi ha Western Ri Bhoi. Pynkup burom ka Sorkar Meghalaya ya ki nongsumar tynrai nongsumar kynbat bat khot ru ban kyntiew ya kani ka rukom sumar. Plie u advisor sha u Myntri Rangbahduh Meghalaya u ba Hamletson Dohling ya ka surok ha Rangthong hynne ka sngi. Ki khubor krubnya. U Myntri Rangbahduh kari Narendra Modi hynne ka sngi ulami ban lej sha samtli kiri kata sha Ghana Trinidad and Tobago, Argentina, Brazil, bat Namibia. Ha Ghana unyakren halor ban penklang ya ka jingidei bat kani gari ha ka bayedei bat ka investment ka kwat ka kia energy bat kiwe ki kampenroi. Bat un ai jingkren ru ha ka parliament. Ha Trinidad and Tobago un saya kendo ya ka president ka Christine Kangalu bat ka prime minister ka Kamla Persad Besasir ban pinthamai ya ka jingidei ha ka bayedei bat ka history. Ha Argentina u Modi un sa penlong ya ka jingikren bat u president Javier Milei ban penklan ya ka jingitreilang ha ka tenat ka rep karyang minerals bat ka khai ka pateng. Ha Brazil un sa let yeshimta ha ka BRICS summit bat penlong ya ka state visit. Ha Namibia un let yakendo ya ka president ka Nandi Datwa bat jingkren ha ka parliament. Kinungilang jong ka Khasi Kyntiew Raw Material Supplier Association KGRMSE kilalit yakendu ya usumbut Myntri Rangbahduh ka jilla uba Preston Tinsong ban kerpat ban weng ya ka jingkhang yat kali ha ka surok malmaram lat umsaw. Kani ka jingkhang ya ka surok kala penlong ya ki supplier ban hab ban shim ya ka linti ka bakham jrong kata lingba ka mauring kening ka balakta ya ka kamay ka ji jongki. Usketri ka KGRMSA uba Paul Kharbani uloong ba ka jingi kendu kala yat bed bat penpau ka jingkenen ba on suppletion ya kani ka surok. Ula penpau ba ka jingrem ha ka bayadei bat ka bailinti kala kta shibon yaki. Kani ka seng kala ai kuble ya usembut Myntri Rangbahduh ka jilla na ka benta ka jingkro jong u ban sengap ya ki jingkerpat jongki. Ka Sorkar Meghalaya lingba ka Bioresources Development Center BRDC kala Pynkup burom ya khandai ngut ki nongsumar kynbat. Hapo ka Voluntary Certification Scheme for Traditional Community Healthcare Providers VCST CHP ha Secretariat Wellness Center Shillong. Ya kani ka program ka bathmu ban ai burom yakini ki nongsumar la Plie bat pniat da u Dr. Joram Beda IAS Commissioner and Secretary jong katanat pule puthi u kakot kakhia u Professor Darlando Kathing Pro Chancellor jong ka North East Christian University bat kiwe ki officer kileshimenta hagani program. Layo ban ai ya ki sernot bat ki jing ai jing sngu syakini ki nongsumar bat la khot ru bandan ka jingitreilang hapdeng ka rukom sumar tynrai bat ka jing sumar katkum ka juk pementa. Hakaway ka Sinjam ka Bakraw ka Nigrims kalalong ka hospital patba ka Baningkong hakathan syatay lamingi banle ya ka endoscopic lumbar spine dissectomies ka balong ka job da ka bapendangkam ya ka advanced Destandau technique. Katanat orthopedics and trauma kalale surgery ya armut kinong pang na Tripura bat Mizoram ki badan ya ka jingpang severe lumbar disc prolapse and incapacitating sciatica. Yakini ki surgery balale da u Dr.
Saklang Deb Barma bat Professor Dr. Bhaskar Borgohain kilalong kibayag pet ya rinti bat kini kinong pang kilanang khamkot. Shillong Municipal Board ringkat bat ka Board District bat ki pulit kalabeteng banweng ya ki nongde madan na khandai lat ki bangbiang ya ki kot kisla. Hakani ke jingleit weng jongki bu na ki nongde badan kila persya ya ke jingleit donbor jongki nongtri municipal ha ka rukom shim ya ki tiar jongki ha ka bakila ong bagalong ka babean bat kala penkheng ya ka hok jongki. Kani ka kubor ka wanchapi na ka Akashwani Shillong. Myntri Rangbahduh pule puthi urakam sangma negsngi ula Plie ya ka art stream ha Jirang Government High Secondary School ka balong ka sinjam ka bakraw ban pin sapriang ya ka pule ka puthi ha Western Ri Bhoi. Hakani ka sngi le don u MLA ka Jirang u ba Sostene Sotun u Education Director u BJ Kharshandi ki nongyalam shnong kinangikai barki khana school. Usangma ulalit pet ru ya ka degree model college patarkhma bat ya ka Eklavya residential school ha Jirang bat kani ka peni ya ka jintrei jong ka sorkar ban kyntiew ya ka pule ka puthi ha ki kerdan ki bakham halor. Kabakmara Civil Hospital kala jam shawai umamea da ka bakala le ha ka sin ka baningkong ya ka Lower Segment Caesarean Section LSCS haka jakaput ke badang syudap shnat mai. Kawai ka longkmi ke bala arpusan snem karta kala syakle ya kani ka surgery bat kala yo ya ikunlung iba syat baklan ibakhiya ar kilo induce pak gram. Ka kemiru ka don hakamet ke bakwat ke bakhiya. Ya kani ke jingput lale da i Dr. Susan Sangma bat i Dr. Perziana Shira bara unut ki badai ki CEM ONC trained bat ka jingerap na kalyang ka hakaliang ka anesthesia na i Dr. Ryan Sangma bat ki nurse. Kani ka jinjob kalong ka sinjam ka bakraw ha ka advanced surgical ke ha South Garo Hills District. Kikinhun kami bnya bat ki officer na Assam bat Meghalaya kila Sdang banbu ya ki mauput hakathan hahim jong ka Kamrup district hajan kawa Gijang da ka Sdang nakashnong Rangthali. Lale ya kani halor ka jinrai ya ki hindring puli ki jaka na ki khat artali ki jaka khaput hapreng ka jilla Assam bat Meghalaya kenthop ya ka hahim katkum bala menjur da ki Myntri Rangbahduh Himanta Biswa Sarma bat u Konrad Sangma ha ubnai leber jongsnem arhajar arpuar. Ya kani ka jinrai banthum ya ki mauput la pinskhem biam ha ka jingi kendu ha ka artrik u jilliu bat labu ban pendep yakni shua kasngi jinglalu jongkari katak Independence Day. Inong song shnong kila yaro yakni kasinjam. U advisor Shah Myntri Rangbahduh ka jilla Meghalaya uba Hamletson Dohling ula Plie ya ka surok hashnong Rangthong hakani kasngi ha Southwest Khasi Hills District ya ka blishna hapo ka Chief Minister Special Development Fund CMSDF arhajar arpusan haka jinlut ka ba arhundru laktingka. Ula jingero ya uba kit borlang nongrem Myntri Shnong bat u Vice Chairman ka MGCC halor ka jingroi jingpar jonggishnong hapo ka jingelam jong u. Uba Dohling ula ong ba kani ka surok kan yarap shibon ya ki nongsong shnong kamtam ya ki kenthe ki ba armet banpoi sha ka PHC bat transit home. Halor ka jingkerpat ban ai artificial turf bat ban penbha ya ki transit home ula ong ba layakren yakni bat Myntri Rangbahduh ka jilla hynne kani kan shangru ha ka jingdon jong ka pisa. Lapla chushu r point kendai po nyo klur tingka na kabenta ki surok hapo ka shnong. Syaban Pynkup ni sengap biam yakimat bakongsan. Sedang Myntri Rangbahduh kari u Narendra Modi ya ke jingleit jong u kebasan syaki samtili kiri poi ha gana menta kesngi. Plie ya ke art stream ha Jirang Government Secondary School ban kyntiew ya ke pule ke puthi ya Western Ri Bhoi. Pynkup puram ke Sorkar Meghalaya ya ke nongsumar tynrai nongsumar kynbat bat khot ban kyntiew ya ke ni ke rukom sumar.
Bat Plie u advisor sha u Myntri Rangbahduh Meghalaya uba Hamletson Dohling ya ka surok Rangthong hynne ka sngi. Kaptu ka kubor lakut lawan chupi na ka Akashwani Shillong sa sipol niya sa upat bat ki wegi program ki bandang bud kanigri ka Akashwani Shillong. This is Akashwani and this is the evening news headlines